Ki para bangeit ba ïeit baroh, naduh ki nongsharai jong ka balang, ki khun jong ka balang, kiba don ha ki ïing ki sem, kiba ïoh ban ïashim bynta lyngba jong kane ka por. Kaba nyngkong eh nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei, uba la isynei ban long ryngkat bad ngi lyngba kane ka snem baroh kawei haduh kane ka kynta kaba mynta kaba ngi don ha kane ka step kaba phyrnai jong kane ka sngi kaba khraw ka jong U Blei. Ba ngi ïoh ruh ïa kane ka lad ban shakri ïa u lyngba jong kane ka sngi. Ka burom bad ka jingnguh baroh ka long ïa uta uba don ka bor na ka bynta jong ngi. Nga pynpaw ruh ka jingpdiang sngewbha ïa ngi lang baroh, naduh ki nongsharai kiba lah ban ïadon ha kane ka step, ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki hep, kiba rit, wat la kim ïoh ka lad ban ïadon ha ka ïing ka jong U Blei ha kane ka lympung, hynrei kiba don ha ki ïing ki sem. Nga khot ïa ngi lang baroh ba ngin ïoh ban ïa shakri ïa U Blei lyngba jong kane ka step da ka mynsiem jong ka jingïeit bad da ka mynsiem kaba aiti lut ha U Blei. Kane ka long ka program kaba ka balang ka la ïoh ban pynbeit lyngba kane ka online service. Bad ngi ngeit ruh ka long ka jingmyntoi na ka bynta ki khun jong ka balang ha kaba kum kane ka snem. Nga pdiang sngewbha ruh ïa i tymmen basan S.K. Wahlang nangtei na ka balang Mawlai Syiem, ha kaba i ïoh ban ïadon ryngkat lem bad ngi ha kane ka step na ka bynta ban ai ka khubor jong ka jingïasyllok da ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka jingshakri lyngba jong kane ka step. Ngi ngeit ba U Blei un ïalam ïa ngi naduh kaba sdang kumne haduh ba ngin da ïoh ban pynwai ruh ïa ka. Ngi aiti bad ngi shaniah ha ka jingïalam ka jong u Mynsiem jong U Blei ba un long ryngkat bad un ïalam ïa ngi ha kane ka step. Ngin sdang noh ïa kane ka jingshakri Blei ka jong ngi lyngba jong kane ka step, da kaba ngin ïoh ban ïashim bynta lang ka nambar jingrwai kaba 329 bad kaba 327 na kaba kham rim. Kaba ong, Mynsiem jong nga wat leit shaniah ha ki thala jong pyrthei. Mynno mynno ngim ju kynduh u ban ryngkat bad U Blei. Phet sha shuwa, shen phan ïoh sha lade hi. Baroh lai tylli ki dkhot, ka jingrwai kaba 329. Bad hadien jong kane ka jingrwai i rangbah ba la pynbeit in sa ïoh ban shim ïa ka bynta ban ïalam ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ban duwai. Nga kyrpad ruh i tymmen basan, i P. Marngar in sngewbha ban shim ïa ka bynta ban ïalam ïa ka jingrwai. Mynsiem jong nga wat leit shaniah ha ki thala jong pyrthei. Mynno mynno ngim ju kynduh u ban ryngkat bad U Blei. Phet sha shuwa, phet sha shuwa, shen phan ïoh sha lade hi. Phet sha shuwa, phet sha shuwa, shen phan ïoh sha lade hi. Khublei, khublei, duh ïa baroh. kiba ha pyrthei ki don ban ïasyllok bad me U Blei. Kata shisha nga mon. Don tang kata, don tang kata ïa ki jingkwah ban pynhun. Don tang kata, don tang kata ïa ki jingkwah ban pynhun. Ale me bai kham itynnad ïa ki jingthaw berlin ba. Ale shong duh ha ka dohnud pynitynnad Trai ïa nga. Pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, nga la ïeit ïeit ïa me. Pynkloi Kynrad, pynkloi Kynrad, nga la ïeit ïeit ïa me. Hashwa ban pyndem lang ha ka jingduwai, ngin ïa shahshkor na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi u Paul kaba nyngkong sha ki nong Thessaloni, lynnong 5, ka dkhot kaba 6 ter ter. Ki kyntien kiba ong kumne: Kumta te to ngin ym ïohthiah kum kita kiwei, hynrei to ngin sharai bad ngin long adikar. Naba kita kiba ïohthiah ki thiah mynmiet, bad kita kiba buaid ki buaid mynmiet. Hynrei ma ngi, haba ngi long ki jong ka sngi, to ngin ïa long adikar, kiba phong ka jingda shadem jong ka jingngeit bad ka jingïeit bad ka jingkyrmen ka jingpynim kum ka jingïada shakhleh. Naba U Blei u la buh ïa ngi ym ïa ka jingbitar, hynrei ïa ki ban ïoh ïa ka jingpynim da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, uba la ïap na ka bynta jong ngi, ba la ngi peit la ngi thiah, ngin ïoh im lem bad u. Naba kumta, to phin ïa pyntngen paralok, bad to phin nang ïatei paralok kumba phi leh ruh. Kine ki kyntien kiba ïohsngew kane ka por, U Blei un kyrkhu. Ngin pyndem ha ka jingduwai. Ngi wan hajan jong me, A U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba me long U Trai ki met bad me long U Trai ki mynsiem ki jong ngi, U Trai jong ka bneng shajrong bad U Trai jong ka khyndew shapoh ruh. Sngew ban ainguh ïa me ko Kynrad lem ha kane ka step kaba mynta ko Trai ngi ïa wan lang ha kane ka ïing ba kyntang khuid, na ka bynta ban pyndon burom ïa me. Hooid shisha me la ri mynsumar, me long ryngkat bad ngi lem bad ki sngi ki jingim jong ngi baroh kiba leit noh, bad khamtam haduh ka khlieh khmat ba ngi ïoh kane ka lad ban ïa kiew lang kumne. Hooid ba ngi long khyndiat ruh kum ki nongtrei ki nongsharai jong ka balang ïa don mynta. Nga ngeit ko Trai ba ki don mynta ha ki ïing ki sem, lyngba ki khun jong ka balang, uwei pa uwei baroh kiba shim bynta lang lyngba ka jingshakri ban pyndonkam burom ïa me. Ngeit ba kine kiei kiei baroh ki long ka jingstad bad ka jingmaïan ka jong me ko Trai, ha kaba me la buh ïa ngi na kane ka pyrthei ba ngin shakri bad ngin pyndonkam burom ïa me. Hooid, shawat kane ka pyrthei kaba mynta ko Trai, lyngba kine ki snem ko Trai, ngi don ka jingkhanglad lyngba kane ka pyrthei, lyngba ka sorkar ko Trai. Ngeit ba kiei kiei baroh ki long ki pynïaid jong ngi ki briew. Hynrei me tip bad me ïohi, me long ryngkat bad ngi ha la ka sngi, kumba me la kular. Bad khamtam ha kaba kum kane ka por ko Trai, ngeit skhem ba me la ker, me la da lyngba ki ïing ki sem ka jong ngi, ki dkhot hapoh ka balang, bad kiba ngeit jong me ha kylleng sawdong ka pyrthei, ba ki la ïoh shisha ki met kiba koit ba khiah, ba ngin lah ko Trai na ka ban leh ïa kiei kiei baroh ryngkat ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ngeit ba me ko Trai, me ïohi ïa ki dohnud bad ki mynsiem jong ngi uwei pa uwei baroh. Ngi ïakynduh mynta ko Trai lyngba ki ïing ki sem ka jong ngi, ki jingeh kiba bun, lyngba ki jingpang ki jingshitom ha kiba bun ki bynta. Ki don mynta ki ïing ki sem hapoh ka balang kiba ïakynduh lyngba ki jingpang ki jingshitom. Hynrei me ko Trai me la kular bad me long ryngkat bad ngi haduh ba wai noh kane ka pyrthei. Ngi ngeit ko Trai, jingdon ryngkat ka jong me, ba ngi lah shisha ban don kata ka mynsiem ba sngewskhem haba ngi pyndonkam burom ïa me, la ngi don hangno hangno ko Trai. Hynrei ha kane ka por ko Trai ngi sngew ban ainguh ïa me lyngba kine kiei kiei baroh ki jinghikai ki jong me, ba me la hikai, me la ïalam lyngba ki shakri jong me mynta ha kaban don ha kane ka pyrthei, ba ngin ym ïohthiah kumba ki ïohthiah kita kiwei kiba la kyntait ïa ka kyrteng ka jong me ko Jisu. Hynrei ngin pyndonkam burom bad ngin ïakyntu bad ngin long kita kiba lah na ka bynta ban hikai ban ïalam ïa ki jingim ka jong ngi, khnang ba ngin ym ïohthiah. Hynrei hooid shisha mynta la ngi don hapdeng ka jingim jong ngi uwei uwei baroh, ngi la ïohthiah ha kane ka snem ko Trai. Ngim lah shuh ban ïohi, ngim lah shuh ban ïoh ban pyndonkam burom ïa me lyngba ki ïing ki sem jong ngi. Ngi la klet ruh ban shakri ïa ka mon jong me. Hynrei ngeit skhem ko Trai ba mem shu ïehnoh ïa ngi. Me la wan khnang sha kane ka pyrthei na ka bynta jingim jong nga, ka jingim jong ngi ki nongpop kiba la jot kiba la rem. Me la wan ban shah ïap ïa lade halor ka diengphna na ka bynta ki pop ki jong ngi uwei uwei baroh. Ngi duwai ïa me ko Trai ban long ka mon jong me. To nang hikai, to nang pynsngewthuh hapdeng jong ngi. Katba kine ki sngi ki por kiba dang wan, ngim tip kaei ka jingthmu ka jong me ko Trai. Hynrei me ïohi bad me la tip ha ka jingim jong ngi ko man la ka sngi ko Trai. Ngi duwai ba kum kane ka por ko Trai, ba ngi don lang hangne da ka jingïalam ka jingdon ryngkat u Mynsiem Bakhuid jong me, ba ngi ïoh kane ka lad ban pyndonkam burom ïa me lyngba ka jingim jong ngi iwei pa iwei baroh. Bad kumjuh ruh ngi sngew ban duwai ha khmat jong me na ka bynta kane ka khyllipmat ko mynta ka por ka long kaba kyntang, ba men long ryngkat bad ngi ruh ba sdang kumne, bad khamtam haba ngin sa ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ko Kynrad na u shakri jong me, ba ym ka jingstad jong ngi hynrei kan long ka jingpyrsad u Mynsiem Bakhuid jong me. Bad kat kiba ngi ïohi bad ngi ïohsngew ïa kine ki ktien, kin long shisha kita ki atiar kiba skhem, bad kin long kita ki symbai kiba wan hap ha ki dohnud ka jong ngi, ba ngi lah ban pdiang ïa ki, ba ki long kita ki jingbam ka jong ka mynsiem haba ngi shakri bad ki pyndonkam burom ïa me. Ngi duwai men long ryngkat ïa ki sngi jong ngi baroh, katba ngin ïa sah, men nang mon pynsah ïa ngi ha ka sna jingkhyndew. To sngew ko Trai ka jingshakri duwai ka jong u shakri nongpop kane ka por. Da map ruh ïa kine kiba la mynsiem ha la ka sngi ka jingim jong ngi, naduh mynta bad sa ki artabah ki bymjukut ruh. Amen. U Blei un kyrkhu lyngba ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingïapyndem lang ka jong ngi ha ka jingduwai. Ngin ïa poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri kaba ngin ïoh hashwa ba ngin sa ïoh ban ïa shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba i tymmen basan ba la pynbeit ha ka program. Te kumba nga la ong naduh kaba sdang, ngi pdiang sngewbha ïa phi tymmen basan sha kane ka jingïashakri lang ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka step. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba jong kane ka por ha kaba phin sa ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ryngkat lem bad ki khun jong ka balang hangne ha ka balang ha Laitksyeh. Te hashwa ba ngin sa ïoh ban ïohsngew ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei lyngba i tymmen basan, ngin ïoh ban lum noh ïa ki jingainguh. Bad katba ngi dang ïalum ïa ki jingainguh, ngin ïa rwai ïa ka nombar jingrwai kaba don tang shi dkhot, ka nombar kaba 138. Bad nga khot ruh ba hadien ba ngi la ïoh ban lum ïa ki jingainguh, i Tymmen Basan iba dei ban shim ïa ka bynta ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei, in sa ïoh ban shim ïa ka bynta bad ban pynkyntang ruh ïa ki jingainguh. Ngin ïa shim bynta ka jingrwai kaba 138. Ban wad ïa ka ktien jong me, A Trai, ïarap ïa nga. Haba ynda shem ïa U Jisu, Nongpynim babha. U long U Blei ba don bor ban shna ïa ki jingpang la khraw ka pop ka jong nga. Ban pynjukhoit u nang. U long U Blei ba don bor ban shna ïa ki jingpang la khraw ka pop ka jong nga ban pyndukhoit u nang. Te ngin ïa duwai. A U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba ka bneng ka long ka khet bad ka jaka shong ka jong me, bad ba kane ka khyndew ka long ka jingïuh ki sla jat ki jong me. Me long U Trai jong ka bneng, me long U Trai jong ka khyndew. Kiei kiei baroh kiba don ha bneng bad ha khyndew ki long hapoh jong me. Ngi ainguh khamtam ba me long U Trai bad U Blei jong ngi. Ngi long ki khun ki jong me. Ngi duwai, A U Blei, ïa kaba men don ryngkat lem bad ngi. Men ïalam ïa ngi bad men kyrkhu ruh ïa ngi. To ai ba ka khubor kaba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por lyngba ka ktien ka jong me, to ai ban long ba kan long ka khubor ka jong me hi. Ai ba u shakri jong me un kren ïa kiei kiei kiba long tang katkum ka mon jong me, ym shabar na ka mon jong me. Ngi duwai ba men kyrkhu ïa baroh ki para bangeit kiba lah ban ïasnoh kti lem bad ngi ha kane ka jingshakri kaba long lyngba jong kane ka online service. Kyrkhu ïa ki bad ai ba kin ïaishah lem bad ka khubor kaba ngi don ha kane ka step. A U Blei, ngi don ruh kane ka por ban shakri ïa me lyngba jong ki jingai kiba rit ki jong ngi. Ngi baroh ki para bangeit kiba don ha ki ïing ki sem, kiba don ïa kane ka jingïashim bynta lem bad ngi, ki don ïa kajuh ka jingshakri. Ngi duwai men kyrkhu ïa kine ki jingainguh ba ngi lum hangne lane ha ki rympei ïing kumjuh, ba ka kam jong me la ki long kiba rit, ngin lah, A Trai, ban pyntrei ïa ki kam jong me. Khamtam ha kaba kum kane ka por ba ka balang ka ïakynduh mawsiang ban pyntyllun ïa ki kam jong me, namar kane ka lockdown kaba ngi mad ha ki balang baroh. Duwai ba men kyrkhu, long ryngkat ruh lem bad kito ki balang kiba ki para bangeit kim lah shuh ban don ha ki ïing kaba kyntang jong me. Hynrei, A U Blei, ïalam ma me da ka bor mynsiem jong me, ba ka jingim bad ka jinglong mynsiem jong ki kan ym man khriat noh. To sngew, A U Blei, ka jingduwai ka jong ngi, naba ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. U rangbah uba pynïaid ïa kane ka jingïaseng, ki nongsharai jong ka balang kat kiba lah ban ïadon hangne, ki para bangeit, la ki dei napoh jong ka balang, la ki dei na kiwei pat ruh ki balang, kiba lah ban ïadon ryngkat lem bad ngi ha kane ka jingshakri lyngba kane ka channel, ka YouTube channel. Nga sngewbha eh ban ïathuh ba la ym 100 na ka 100 nga ju ïoh ban ïashim bynta lem bad ka balang ha Laitkse lyngba ka channel kaba ngi ïoh ban peit ha ki mobile ki jong ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ju ïohsngew jan ha baroh ki sngi ki jong U Trai ïa ki khubor kiba don ha kane ka balang ha Laitkse. Ka long ka jingsngewsynei ïa la ka jong ka balang bad lehse bun kiwei ruh ki balang hapoh jong ka district, hapoh jong ka presbytery ruh kumjuh, ki bym lah ban leh ïa kaba kum kane ka service, namar kim lah ban don ïa kine ki tiar kiba katkum kane ka juk. Ka jingkyrkhu ïa ka balang Laitkse ka long namar ba don ruh ki khun jong ka balang kiba lah ban leh ïa kane. To U Blei un nang kyrkhu, un nang ïalam ïa ka balang kaba long kum ka kmie hapoh jong ka Laitkse District. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang sa shisien pat, nga sngewtynnat eh ba ngin ïa rwai ïa kato ka jingrwai kaba ngi dang shu dep ïa rwai, kaba 138, ban wad ïa ka ktien jong me. Nga ju sngewtynnat ban rwai ïa kane ka jingrwai. La jan ha baroh ki program ba nga don ïa ka bynta ban ai ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei. Ban wad ïa ka ktien jong me, A Trai, ïarap ïa nga. Haba da shem ïa U Jisu, U Nongpynim babha. U long U Blei ba don bor ban shna ïa ki jingpang. La khraw ka por ka jong nga ban pyndukh u nang. Ka khubor kaba nga kwah ba ngin ïa phai ha kane ka por ka long shaphang ka jingïadei hapdeng u briew bad U Blei. Ha ka jingshisha nga la dei ban pynkhreh ïa kane kaba long ruh katkum ka por. Hynrei nga pan map lada ka jia ba ka jingkren ka jong nga kan lah lehse ban tam ïa ka por kaba nga dei ban kren. Bad kata ka long ba lada nga lah ngan buh ïa kane ka khubor ban pyndep tang hapoh 45 minit lane tam malum mala. Ban ïa phai halor kane ka phang pdeng kaba long ka jingïadei hapdeng u briew bad U Blei. Kwah ban pynïaid ïa ka sermon na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban ïa pule na ka kitab ka jong Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 55, ka dkhot kaba 6. Ki kyntien kiba ong kumne: Wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u. To kyrpad ïa u katba u dang hajan. Haba ngi phai sha kine ki kyntien kiba U Blei u kren lyngba jong u Isaïah, ka pyni ba ka don ka jingïajngai hapdeng U Blei bad ki briew. Ka don ka jingbymlah shuh ban ïashem hapdeng jong ki. Ka donkam ban don ka jingïakynduh lang hapdeng u briew bad U Blei. Bad namar ba U Blei u ïohi ba ka la don ka jingïajngai hapdeng u briew bad U Blei, U Blei um kwah ba kane kan jia bad kan long. Kumta u la kren ha u Isaïah ban kyntu, ban khot ïa ki briew kiba la sakma, i kumba ki la don ha ka ri khlaw, ba kin wad ïa U Trai. Ki mawjam kiba nga kwah ban ïaid ha ka jingïadei bad kane ka khubor ka long, lyngba jong kine ki saw tylli ki mawjam, san tylli ha ka jingpynkut. Bad kita ki long, kaba nyngkong ka dei ka ri khlaw, kaba ar ki pateng bynriew, kaba lai ka jingïadei hapdeng u briew bad U Blei, kaba saw ka jingkhot ban wad ïa ka khmat U Trai, bad kaba san ka dei ka jingpynkut. Lada long kaba lah, nga kyrpad ïa ki para bangeit kiba ïa don bynta lem bad ngi lyngba ki mobile ki jong ki ha ki ïing ki sem, lada long kaba lah ba kin don ruh ïa ka Baibl hajan jong ki. Namar na ka liang jong nga ruh ngan pyrshang ba ki jingkren jong nga kin ïaid lyngba na ka ktien ka jong U Blei katkum ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Bad ba ngam kwah ruh ba ka jingkren jong nga kan leit lane kan ïaid shabar na ka ktien ka jong U Blei, kaba long tang na ka jingsngew ka jong nga kum u briew. Mynta ngin ïa phai khyndiat sha kane ka ri khlaw. Ka ri khlaw nga ngeit ngi sngewthuh. Haba ngi pule ïa ka jingïaid lynti jong ki khun Israel na ri Egypt, ba U Blei u la ong ïa ki ba ki dei ban leit sha kata ka ri jong ka jingkular, ka ri Kanaan, ban pyllait noh ïa ka jinglong mraw jong ki hapoh jong ka ri Egypt. U la phah ïa ki ban ïaid lyngba jong kata ka ri khlaw Sin. Bad katkum ka jingïathuh u la ong ba kane ka ri khlaw Sin ka long shisha ka khlaw kaba rben haduh katta katta. Ba ki briew kiba don hapoh jong kata ka khlaw kin ym lah satia ban ïohi ïa ka jingshai jong ka sngi. Kin ym lah ban ïohi ïa ka sngi. Namar ba ki dieng kiba khraw ki kah. Ki don ha kata ka ri khlaw kaba dum, kaba kim lah ban ïohi ïa ki phang sawdong jong ki. Ki sngew ïa lade ba kim lah shuh ban shem ïa ka lynti shano ban ïaid. Ki sngew ïa lade ba ki la don hapdeng jong ka jingkudlat bad ka jingduh jingkyrmen. Nga ju kynmaw barabor ïa ka jingïathuhkhana jong i pastor Nongbsap. Ha kato ka jingïathuhkhana ka jingïaseng samla ha Riangdo, ba i kren shaphang kita ki lawbah jong ka ri Lyngngam. Ba la don uwei u briew ba la jah lynti ha kita ki lawbah jong ka ri Lyngngam. Um tip shuh shano un phai. Shaduh un leit. Ban pyrta ym don ba lah ban ïohsngew. Ka la long ka jingkut lad ïa uta u paralok uba plie. Kumno re hadien lai sngi u ïohi ïa uwei u briew uba ïaid ha kata ka khlaw. Ka mynsiem ka la dap da ka jingkmen, da ka jingpyrkhat ba u la ïakynduh ïa u paralok uban long u nongïarap ïa u hapdeng kata ka ri lawbah. Phi sngewsih, ynda u leit ban ïakynduh ïa u, ban ong, ko lok, nga la jah ha kane ka lawbah lai sngi, ngam tip shuh shano ban leit. Nga dap ka jingkmen ban ïakynduh ïa phi. Uta u briew u ong, nga ruh nga pyrkhat kumjuh. Pynban me jah lai sngi, me kma ha kane ka lawbah lai sngi, ma nga la hynriew sngi. Nga kynmaw sah ïa kane ka jingïathuhkhana jong i pastor. Bad ka pynpyrkhat ïa nga ïa ka jinglong jong ka lawbah. Ngeit ka long kham palat bun shah ban ïa ki khlaw jong ka ri lyngngam. Ka jinglong jong ki lawbah jong kane ka sien. Dei na kane ka jinglong jong kane ka ri khlaw kaba la pynkulmar jingmut shibun ïa ki khun Israel. Khamtam haba u Moses u don ha u lum Sinai ban ïasyllok bad U Blei. Kaei kaba nga kwah ban ïalam jingmut ka long ïa ka jingmut jong ka ri khlaw. Ka don bad ka jia ka ri khlaw ha uwei pa uwei baroh. Namar ka jingmut jong ka ri khlaw ka long ka jinglong kaba kut lad. Ka jinglong kaba ym lah shuh ban shem ïa ka lynti. La ka long ha ki kam lane ha ki jingmut ki jingpyrkhat. Ngi don lyngba ki jingjia kiba pher bapher kiba pynlong ïa ngi ba ngin don ha ki jingkulmar jingmut. Teng teng na ka daw ka jinglong jong ki khun ki kti, na ka daw jong ka jingduk jingkyrduh, na ka daw jong ka jingpang jingshitom, ka pynlong ïa ngi ba ngin don ha ka jingpisa mynsiem kaba khraw. Kane ka long ka ri khlaw kaba shimet shimet kaba ngi ïakynduh. Teng teng kane ka jinglong ri khlaw ka pynlong ïa ngi ba ngin bakla ïa ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Ki khun Israel ki la bakla ïa ka lynti kaba dei ban ïaid. Bad U Blei u la sngewsih ïa kane ka jingbakla lynti jong ki khun Israel. Ka jingmang bad ka jingthew ka jong U Blei ban mih na ri Egypt bad ban poi sha ri Kanaan ka long tang 40 sngi. Hynrei namar ka jingbakla lynti jong ki khun Israel ka la pynlong ban shim por haduh 40 snem. Ka jinglong ri khlaw ka la pynlong ïa ki khun Israel ban long ki nongmane blei thaw. Ki la pynbor ïa u Aaron ban shna ïa kata ka dur blei khun masi. da kaba saiñ ïa ki dieng deng ksiar jong ki kynthei kiba don ha kata ka ri khlaw. Bad ki la ïa mane ïa uta u khun masi. Kane ka la long ka jingbakla lynti kaba khraw kaba U Blei u la sngewsih. Bad haba U Blei u la sngewsih, u la pynmih ïa kita ki seiñ dieng. Bad kine ki seiñ dieng ki la puh ïa ki khun Israel. Bun bah ki la ïap ha kata ka ri khlaw. Hynrei U Blei u long U Blei uba kynrei ka jingïeit, u bym bat ïa ka jingbitar junom, kaba ngi lah ban lap na ka kitab ka jong u Jeremiah, ngin ïa pule ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12. Ba U Blei jong ngi u long U Blei u bym bat ïa ka jingbitar junom. U la hukum ïa u Moses, u ong ko Moses, men thaw ïa u seiñ rnong bad ba men buh hajrong jong u dieng. Uno uno baroh uba la shah puh ha uta u seiñ dieng, bad lada un peit, un khmih da ki khmat sha uta u seiñ rnong ba don hajrong jong u dieng, uta un ïoh im keiñ. Na ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 6 haduh ka dkhot kaba 9, ngi lap ban ngi shem ïa kata. Ka jinglong ri khlaw ka pynbakla lynti. Kumba nga la ong shakhmat, ma ngi ruh ngi la ju mad ïa ka jinglong ri khlaw ha ka jingim. Hato ha kata ka jinglong ri khlaw kaba ngi mad, ngin bakla lynti noh kumba ki khun Israel ki la long? U Blei um kwah ïa ngi ba tang na kata ka jinglong riewkhlaw, ka jingïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim, ba ngi kum ki bangeit ngin bakla lynti noh. Ngi don kumba ki khun Israel ki don ïa u Moses. Ngi don ïa u nongïalam u jong ngi uba kham khraw ban ïa u Moses. Bad uta u dei u Jisu. U Jisu u ong, nga long ka lynti jong ka jingim. Nga long ma nga ka lynti jong ka jingim. Ym don uno uno ruh uban leit sha u Kpa, hynrei tang da nga. Ngi don ïa u Jisu kum u lok bad u nongïalam lynti u jong ngi. Namar kata ko ki bangeit, ngin ym bakla lynti. Haba ngi don ha kaba kum kane ka ri khlaw, kiba ngi ïakynduh ïa kaba kum kine ki jingeh kiba ngi mad ha kine ki sngi, ka la long shisha ka ri khlaw kaba kynjah, kaba kynsha na ka bynta jong ngi. Namar kumne kumba ngi long, ngi don ha ka jingkynjah kaba khraw. Ngim lah ban ong kum ki bangeit ki jong U Blei ha kano ka jinglong ngi don ha kaba kum kane ka por. Tang kawei kaba ngi dei ban kynmaw ka long ba U Blei um kwah ïa ngi ba haba ngi don ha ka jinglong ri khlaw, ngin long noh ki nongmane Blei khun masi ksiar. Ka bynta kaba ar, ki pateng bynriew. Haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi ïa ka jinglong jong ki pateng bynriew kiba la ïaid hashwa jong ngi. ba na kawei ka pateng bynriew sha kawei pat, ngi ïohi ba ym don kawei ruh ka pateng bynriew kaba lah ban neh ha ka jinglong kaba janai. Ki briew jong ki pateng baroh ki long kiba bakla lynti bad kiba hap ha ki jingpynshoi kiba bun. Ki klet ïa U Blei uba long U Trai bad U Blei jong ki. Ki phai sha ki blei jong ka pyrthei. Ka jinglong jingim ka long kaba bymman, namar ba ka pop ka la leh trai khlieh. Kumta U Blei ngi ïohi ba u la ju bitar ïa ka jingleh pop jong ki briew na kawei ka pateng sha kawei pat. Bad u la ju pynshitom ïa ki da ki rukom pynshitom kiba pher bapher. Don ki por kiba U Blei u la pynshlei da ka um kumba ka por ka jong u Noah, kaba ngi lah ban lap na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba nyngkong. Nangta ruh ïa kaba U Blei u la thang da u kyndok bad ka dieng ïa ka shnong Gomorrah. Na kajuh ka kitab Genesis ka lynnong kaba 19 ka dkhot kaba 24. U la phah ruh ïa ka jingïap khlam bad bun kiwei pat ki jingpynshitom kiba ngi lah ban lap na ka kitab jong u Amos ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 6 haduh 11. Bun bah ki jingpynshitom U Blei u la pynjia ha ka pyrthei. Ki jingïap khlam jong ki briew, jong ki mrad, u phah ïa ki ñiang bam duh na ka bynta ki jingthung bad kiwei de. Hato ngi ju pyrkhat ne em kum ki bangeit ba haba U Blei u phah ïa kine ki jingpynshitom ha ka pyrthei, kaei ka daw? Balei ka pynlong ïa U Blei ba un leh kumta? Ka daw baroh ka long namar ba U Blei u long u bahok. U kwah ba ki briew kin ïaid ha ka lynti jong ka hok. Um kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan leh pop. Namar ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ong ba ka mynsiem baroh kaba leh pop, kata hi kan ïap. Um kwah, namar u long U Blei uba dap da ka jingïeit, ba kawei ruh ka mynsiem kan shu ïap lehnohei. Kumta haba ki ïaid bakla lynti, ka jingim jong ki ka kylla bymman, u sngewsih bad u bitar. Um lah ban shah ïa ka pop ba kan leh trai khlieh halor ka pyrthei. Na kata ka daw u pynjot, u la sngewsih, la ong ba u la kylla kaba mut ba u la kum thaw ïa u briew ba un man long pynban u nongpynsngewsih ïa U Blei. Tang kita keiñ kiba ïaileh ïa ka hok, kiba mad ïa ka jingpyllait im ka jong U Blei, ba ngi lah ban lap bad ban shem ha ki pateng bynriew kiba la leit. Ka pateng bynriew kaba mynta, haba ngi phai sha kane ka pateng bynriew kaba mynta, ngi ïohi ïa ka jinglong kaba bymman, kaba ngi lah ban ong ba kane ka jinglong jong kane ka pateng kaba ngi im mynta kam don jingïapher ei ei shuh bad ka pateng bynriew kaba la, ki pateng bynriew kiba la leit noh. Ka pop ka la nang man bun, ka jingïeit ka la man khriat. Ngim kwah shuh ba ki shkor jong ngi kin ïohsngew. Ngim kwah shuh ba ki khmat jong ngi kin ïohi. Haba ngi peit ïa ki jinglong bymman ha kine ki sngi, kiei kiei baroh ïa kiba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei ki la jia long. Hato ngi sngew ba kane ka pateng bynriew jong ngi kan dang long ka pateng bynriew kaba don ïa ka jingkyrmen? Haba ka la long ka pateng bynriew jong ka thok ka shukor, jong ka tuh ka lute, ka bamsap ka bampong, ka klim ka awria, ka ïeit sbai ka khwanbor, ka kwah burom, ka sarong ka hangamei, bad bun kiwei pat. Kum kiba ngeit katno ngi sngewpang ka mynsiem haba ngi ïohsngew ïa ka jinglong bymman jong ki briew ha kane ka juk kaba ngi im. Ba kim don shuh ïa kata ka jingïapher na ka jinglong jingim jong ki mrad. Lada ngi phai ha ka liang jong ka shongkha shongman bad ka jinglong awria. Haba ngi ju peit ïa ki khubor ngi ïohi tang ïa ki jingthombor bad ki jingpynjot. Kum kiba ngeit ngi ju pyrkhat sngewkhia ne em ïa kane? Bad ka la dei namar kata ka pateng kaba ngi kum kiba ngeit ngi hap ban phai sha U Blei ban buh jingkylli, kiei kine? Balei kine kiei kiei ki jia? Bad aïu ka dei ïa nga ba ngan leh? Kane ka dei ka jingkylli kaba ma nga bad ma ngi ngi hap ban kylli ha lade shimet shimet. Bad dei tang hangta haba ngi ngi la nang ban kylli ïa ka daw jong kine ki jingeh bad ki jingsniew ki jingbymman kiba jia ha kine ki sngi. Dei tang hangta keiñ ba ngin sdang ban sngewthuh ïa ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba wat haba kat kane ka jinglong bymman ka pyrthei kaba kum kane, U Blei um pat pynhap slap ïa u da u kyndok bad ka dieng. Um pat pynjia ïa kita ki jingjia kiba shyrkhei haduh katta katta. Hooid, ngim lah ban len ïa ki jingjia kiba la jia kine ki sngi, ki thma, ki jingkhynñiuh jumai, ki nemsniew, ki jia bad ki wan. Wat haduh kine ki jaka jong ngi kiba ngi don, ngi sngew ba ngi don ha ki jaka kiba kyndong, kiba ngi kham lait na kita ki jingjia kiba don na ka pyrthei, kiba ngi sngew shyrkhei ban sngap bad ban peit. Wat ha ki jaka kiba ngi don, ki dak ki shin jong ki jingpynjot U Blei ki la sdang. Hato ka dang dei ïa ngi ba ngin dang ïohthiah lyngngai kumba ngi ïohsngew na ka jingpule na i nongpule duwai? Ka por kam dei shuh ïa ngi ba ngin dang ïohthiah lyngngai. Ngi la dei namar kata ban phai ki khmat kiba kynja mynsiem sha U Blei. Bad haba ngi sngewthuh ïa kine ki jingeh kiba jia, ngi dei ban don ki jingïasyllok kiba jar jar ki jong ngi bad U Blei. Ba lada ngi don hapdeng ka ri khlaw kaba ngim lah ban shem ïa ka jingshai, U Blei un pynshai ha ngi. Un kdew ha ngi ïa ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Wat hapdeng kane ka jingkhahdum jong ki lawbah jong ka jingbymman. Ka bynta kaba lai, ngin ïa phai ïa ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei. Ka jingïadei hapdeng u briew bad U Blei. Ngi sngew shyrkhei ban ïohi haba ngi peit ïa kane ka imlang sahlang kaba mynta. Nga hi nga ju bishar ïa kane ka jinglong jong ka imlang sahlang kine ki sngi. Bad nga pyrshang ban kheiñ. Bad kata ka long ha ka jingkheiñ ka jong nga. Ngi lah ban kheiñ, ngi lah ban khmih thuh ha la ka jong ka jong ka jingkhmih thuh ka jong ngi kaba lah ban ïapher na uwei sha uwei pat. Ha nga hi nga i ba kane ka pateng ka jong ngi ka la dei ka pateng kumba ka jia ka por ka jong u Lot, kaba u Abraham u hap ban ïasaid ha khmat jong U Blei ïa ka jingdon kita kiba hok ha Sodom bad Gomora ban pyllait na ka jingpynjot ka jong U Blei. Ka la dei na ka bynta jong ngi ruh ba ngin hap ban ïasaid ha khmat jong U Blei ba U Blei un ym pat pynjot ïa ka pyrthei. Haba phai kumba nga la ong shakhmat, nga i ba ka kynhun ba ka don ha ka jinglong kaba plem plem. Lehse tang kumba 10% ngi lah ban ong ba ki long ki briew kiba don ha ka jinglong kaba hok, ka jinglong jingim kaba da lah shisha ban pynsngewbha ïa U Blei. Ki lah lehse ban don sa tang kumba 10% kiba ngi i ba ha ki ka don shisha ka dohnud maw bad ka jinglen ïa U Blei. Hynrei 80% ki don ha ka jinglong kaba plem plem. Ki long ki Khristan, hynrei ym lah ban ong la ki don ha kano ka liang. Kum ki nongsharai haba ngi bishar ïa ka jinglong ka jingim bad ki kam kiba ki leh, ngim lah ban ong la ki don ha ka liang ka jong U Blei ne ki don ha ka liang ka jong u bymman. Ki wan sha ki jingïaseng, ki ai ïa ki jingainguh. Hynrei ïa baroh, jan baroh ki kam pyrthei ki leh. Nga ju pyrkhat, hato don mo kata ka jaka kaba U Blei un pynkhreh na ka bynta ki briew kiba kum kita? Ka ktien ka jong U Blei ka ong em. U Blei u la pynkhreh beit tang ïa ki artylli ki jaka jong kaba kut jong uwei pa uwei u briew jong kane ka pyrthei. Bad kata ka long ka bneng bad ka dujok. Lada ngi don ïa kane ka jinglong kabym shit ruh em, ka jinglong kabym khriat ruh em, ka jinglong kaba plem plem, ka jinglong Laodikaia, U Blei u ong ngan pri noh. Bad lada ngi ngat ha ka jingpri noh ka jong U Blei, kaba kut hi kan long ka dujok. Namar kata ka dei ïa ngi baroh ba ngin pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Bad ba kan dei ban don ka rai kaba thikna ha ka jingim ka jong ngi. La ngin jied ïa ka bneng ne ngin jied ïa ka dujok. Don tang ar tylli ki lynti ha ka jingim ka jong u briew. Lynti babha, lynti ba kylluid, ngi lah ban jied. La ngin jied ïa kata ka lynti kaba kylluid ne ka lynti kaba khim. Hooid, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka lynti kaban poi sha kata ka jingsuk bad ka jingkmen. Ka Kanaan, ka ri phyrnai, ka dei lyngba ka lynti kaba khim. Ka lynti jong ka dujok ka long ka lynti jong ka jingsuk, ka lynti kaba kylluid, ka lynti kaba ngi lah ban ïaid, ban im bad ban leh ruh katba mon. I shyrkhei ïa ka jinglong jong kane ka por kaba ngi im. Kumba nga la ong shakhmat ba ka pop ka la nang man bun, bad ka jingïeit jong ki babun ka la nang man khriat. Mathaios 24, ka dkhot kaba 12. La pynmat lah ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, bad la pynkyllut ïa ki shkor kiba kynja mynsiem. Ngi im ha ka pyrthei ba jynjar sat, kaba long ka ri khlaw kaba kynsha bad ka pyrthei kaba kudlat. Ka bynta kaba lai ka long ka jingïadei hapdeng u briew bad U Blei. U Blei u khot, kumba ngi la ïohi ba U Blei um kwah ba u briew un hap ha ka jingjot. Bad U Blei um kwah ruh ban bat ïa ka jingbitar junom. U kwah ba ki briew kin phai sha U Blei bad kin kylla kaba mut. La ngi don hapdeng jong kane ka lawbah jong kane ka pyrthei, ka lawbah jong ka jingduh jingkyrmen. Pynban U Blei u ong, phin wad ïa U Trai katba phi dang lah ban shem ïa u. Ngi sngewthuh haba ong kumta, haba ngi pyrkhat bha ïa kine ki kyntien. Wad ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u. Ka pyni ba kan don ka por ban ym lah shuh ban ïashem. Ka pyni ba ka don ka por ba lada ngi long namar kata kita kiba ïohthiah lyngngai, ki bym kyndit bynriew katba ka por ka dang don, kan don ka por kaba ngin ym lah shuh ban ïashem. U Blei haba u kren ïa kine ki ktien lyngba jong u Isaïah, u kren da ka jingïeit. U da kwah ba ki briew kin shem ïa u. Um kwah ba kin jah noh na u. Kumta u khot da ka jingïeit. Wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem. Nangta hato U Blei u kwah aïu ïa ngi haba ngi la wad ïa U Trai bad ba ngi la shem ïa u? U kwah aïu ngin leh? U Blei u ong, me tip ko Israel, U Blei u kwah aïu ïa me? Ka jingkwah ka jong U Blei ka long tang ba men leh hok. Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Ngi lah ban shem na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 37. Haba bishar ïa ka jinglong jingim jong ki briew ha ka jingïadei bad U Blei, ngi i kumba ki dang don ha ka jingïohthiah. Ha ka jingshisha ha kaba kum kane ka jinglong, ngi la dei ban wad ïa U Blei bad ban ïakynduh markhmat ïa u. Namar ba ngi tip ba U Blei jong ngi u long uba kynrei ka jingïeit, U Blei uba kynrei ka jingisynei. U ong te, lada phin wad ïa ka khmat jong nga bad phin kylla kaba mut. Ngan map ïa ki pop jong phi. Ïa ki pop jong phi ngan ym kynmaw shuh. Ngi phai sha ki kitab Chronicle ba U Blei u ong ba lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin wad ïa ka khmat jong nga da kaba ïehnoh noh ïa ka lynti bymman jong ki, bad ba kin da khot kyrpad ïa nga, kin da kylla kaba mut, ngan sngew na bneng. Ngan map ïa ki pop jong ki bad ym tang kata, wat ïa kane ka ri kaba don mynta ka jingpang ngan pynkhiah. Ki para bangeit, ngi don hapdeng kane ka jingpang kaba la trei ïa ka pyrthei baroh kawei, bad mynta ngi don ha kane ka thma kaba jur ban ïaleh pyrshah ïa kane ka khlam. U Blei u ong, lada ngin kylla kaba mut, ïehnoh noh ïa ki lynti bymman, ngin phai sha U Blei, ngin wad ïa ka khmat jong u, u ong, ïa kane ka jingpang kaba la don ha ka ri ngan pynkhiah. Ngan pynkhiah. Hato ngim kwah ïa kata ka jingpynkhiah ka jong U Trai ïa kane ka ri kaba la don ha kane ka jingpang kaba la pynjynjar sat ïa ka pyrthei ha kine ki sngi? Ngi don ne em ïa kata? U Blei jong ngi u kular. U Blei jong ngi u da kular. Bad ki kular ki jong u ki long kiba hoi. Lada ngi phai sha U Trai bad ngi kylla kaba mut, un pynkhiah khlem artatien. Khlem artatien un pynkhiah ïa kane ka ri kaba la don ha kane ka jingpang. Hooid, ngam ong ba kane ka jingpang khlam kaba la jia ha ka pyrthei mynta ka long ka jingpang kaba la phah da U Blei, ngam ong ïa kata. Hynrei nga nud ban ong ba U Blei, lada kam dei kaba U Blei u phah, ka long pat ba U Blei u shah ïa ka. U shah ïa kane ka jingpang ba kan trei ïa ka pyrthei. Namar ngi tip skhem kum ki bangeit, lada U Blei um shah, ym don kano kano ka bor kaba lah ban wan, ym don kano kano ka jingjia kaba lah ban jia ha ka pyrthei. Lada U Blei um mon ba kata ka jingjia kan wan, lada U Blei um mon ba kata ka nemsniew kan wan, lada U Blei um mon ba kata ka jingïap them kan wan. Hynrei nga ong ba U Blei u shah. Bad haba U Blei u shah ïa kane ka jingpang khlam ba kan trei ïa kane ka pyrthei, nga ngeit ba U Blei u don ruh ïa ka jingthmu ba kum kane ka por ki briew kin phai sha U Blei. Kaba sngew, kaba i shyrkhei bad sngew shyrkhei ka long, haba ngi peit bad ngi bishar ïa ka jinglong jingim ha kine ki sngi, ha ka jingdon jong kane ka jingpang khlam ha ka pyrthei, bad haba ki balang ki khang ïa ki ïing mane, ki duh ïa ki jingïaseng lang jong ka balang, ki khun jong ka balang ki don ha ki artylli ki jinglong. Don kiba don ïa ka jinglong kaba kham jan sha U Blei. Katno ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta kiba kum kita. Hynrei ngi ïohi don pat kiwei pat kiba la kylla long kita kiba laitlan. Na kata ka jinglaitluid ba kim ïoh ban leit sha ka ïing kaba kyntang, ki kylla long ki briew kiba laitlan. Hangtei ha ki jaka jong ngi ha Mawlai Syiem, ngi i phylla ban ïohi kine ki sngi la long kham palat ïa ka jinglong jong ki jaka tourist, khamtam ha ka sngi ka jong U Trai. Ngi shyrkhei kum ki nongsharai jong ka balang, aïu kan jia ïa ki khun jong ka balang ha kaba kum kine ki jingsngewbha pyrthei ki don ha kine ki jaka ki jong ngi. Ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ka shong eh ha ka jingïadei kaba shimet shimet. Namar ngi tip ba kaba kut jong ngi kan long ka jingkut kaba shimet shimet. Ngin ym lah ban ïakit wei ïa wei pat ban pynpoi sha ka hima ka jong U Blei. Ngin ym lah. Kpa ïa la ki khun, ka kmie ïa la ki khun. ki nongsharai ïa ki khun ka balang. Bad ym don uno uno ruh uba lah ban ïalam, ban bah, ban khring sha kata ka ri jong ka jingkular, ka ri jong ka jingsuk bad ka jingkmen. Lymda ka jinglong jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka long kaba lah ban ai ïa kata ka jingkyrmen. Tang kawei nga kwah ba ngin ïa phai ba lada ka jinglong jingim jong ngi kan dang ïai long ka jingim kaba ïohthiah, kaba shyrkhei ka long ba U Blei un phah ïa ki seiñdiñ ki ban puh ïa ngi. Ngin ïap lane ngin long kiba jynjar sat. Uwei te uba lah ban shemphang ïa kaba kum kane ka por jong ka jinglong jingim ki briew ka pyrthei, ka jinglong bymman bad ka jingkiew rasong jong ka pop ha kine ki sngi. Uba shemphang ïa ka jingïadei ka jong u bad U Blei bad uban ong ba ka pop jong ka pyrthei ka la khraw bad ka jingrem ka la long shisha kaba khraw. Hynrei U Blei u dang pynshitom katne, kham duna ban ïa kaba ki pop jong ngi ki dawa. Ngi pule ïa ka kitab ka jong u Esra, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 13. Namar ki jingleh sniew jong ngi bad namar ki jingrem bakhraw jong ngi, ngi ïohi ba me U Blei jong ngi, me la pynshitom ïa ngi kham duna ban ïa kaba ki pop jong ngi ki dawa. Ka bynta kaba saw kaba U Blei u khot ïa ngi ban kylla kaba mut. Ki khun Israel ki la shah puh ha ki seiñdiñ, ki la jynjar bad ki la ïap ruh shibun. Bad dei tang kita kiba ïoh ban peit ha uta u seiñdnong ba u Moses u la wah ha u dieng, ïoh ïa ka jingim. U Blei u khot namar kata ïa ngi. Lada ngi sngewthuh ba kine ki seiñdiñ jong ka pop ki la puh bad ki la pynjynjar ïa ngi, U Blei u khot u ong, peit sha u seiñdiñ, peit sha u seiñdnong uba don hajrong jong u dieng. Ngi don ïa u seiñdnong hajrong jong u dieng. Bad uta u dei U Jisu Khrist. Uta u dei U Jisu Khrist. Haduh mynta u dang khot ïeit. Namar um ju bat ïa ka jingbitar junom. U bitar. Ngi tip skhem ba u bitar haba ki briew ki leh pop. Hynrei u ïai khot sha ka jingkylla kaba mut. Um bat ïa ka jingbitar ka jong u junom. Hapdeng ka ri khlaw un bteng lynti ïa ngi. Isaïah 48:17. Ngi ainguh ïa U Blei, la ki briew ki la long bymman, bad la ki la leh sniew, la katta ruh u dang ïai khot da ka jingïeit. Bad haduh kane ka por ngim shym duna ei ei ruh. Deuteronomi 2, lynnong ka dkhot kaba 7. Dei namar ba U Blei u dang ïai kner ïa la ka jong ka kti jong ka jingïeit, ban kner sha ki briew bad ban kyrkhu ruh ïa ki wat la ki la leh pop. Hynrei u ïai khot bad u ïai ong, u ïai pynkynmaw, u ïai kyntu bad u ong, ale, to ngin ïa sait ñialem, ong U Trai. La ki pop jong phi ki la long saw haiñ, kin sa lieh phar kat ka ïor. La ki la sawthuh kin long kup kat u ñiuh langbrot. Isaïah 1:18. U ïai khot sha ka jingkylla kaba mut ban phai sha U Trai. Ngan pynkut. Ha ka jingpynkut ki para bangeit, nga don ban ïathuh khana. Namar kumba nga ong mynne ïa ka jinglong jong ki briew ha kane ka juk kaba ngi im, kaba ngim lah ban ithuh lane ban bishar ïa ka jinglong jingim kaba plem plem ka jong ki. I kumba don ki bym pat lah ban shem ïa U Blei. I kumba ka jinglong jingim la ki don ha ka balang, hynrei kim long pat ki Khristan. Ki don ha kata ka jinglong kaba byrngut byrnget. Kaba u Paul u ong, hooid ngi don mynta kane ka jinglong kaba byrngut byrnget. Ngim lah ban ithuh shynna ïa kata ka jinglong ka jong U Blei. Hynrei tad ynda ka por ka poi ha kaba ngi ngin sa ïashem markhmat, hangta keiñ yn sa pynshai ïa ngi kat ka jingshai jong ka sngi, bad ba ngin ïohi ïa ka jinglong ka jong U Blei. Don ki bym pat ithuh ïa U Blei. Don ki bym pat shaniah lut ha U Blei. Ki don ha ka jinglong jingim kaba ar jingmut. Ki don ha ka jinglong jingim kaba ar jingmut. Kumba u Joshua, balei ma ngi don ha kane ka jinglong kaba ar jingmut? Lada phi jied ïa kine ki blei jong ki bal bad ki kpa jong phi, ki la shakri sha shiliang ka wah, jied ïa ki. Bad lada phi dei ban jied ïa U Blei ba im, jied ïa u. Nga te nga la shim ïa ka rai ba ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kumba nga ong, ngan pynkut da kawei ka jingïathuhkhana kaba la don kawei ka briew, kaba don kawei ka khun samla, ka don kawei ka khun. Naduh dang rit ka la pyrshang ban hikai ïa la ka jong ka khun ba kan long ka briew kaba tip ïa U Blei. Jinghikai jong ka, nga ngeit ba don ma ngi kiba ngi la ïoh peit ïa kane ka khana. Ka la seng nongrim ïa ka jinghikai jong ka ïa la ka jong ka khun na ka Salm kaba 121, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, kaba ong, ngan khmih ïa la ki khmat sha ki lum, nangno kan wan ka jingïarap jong nga? Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Kata ka khynnah haba ka kmie ka la hikai bha ïa kane, katba ka dang don bad la ka kmie ka la bat bha ïa kane ka jinghikai. Bad ka la long shisha ka khynnah kaba tipsngi, ka khynnah kaba riewblei. Hynrei katba ka nang san ka la dei ban mih na la ïing ban leit pule kham jngai. Ka dei ka khynnah kaba stad, ka la pule ïa ka ha ka line science. Haba ka la don ha kata ka jingpule science ka jong ka, kaba sngewsih ka long ba ka la thoh ïa ka shithi sha la ka kmie, ka ong, ko mei, phi la bakla shibun. Phi la hikai ïa nga ïa kata ka jingdon ka jong U Blei, bad ba haba nga ïakynduh jingeh ngan khmih ïa ki khmat sha U Blei. Ngi la pule, ko mei, ïa ka science. Bad ka science ka la ngam ïa ki jingjylliew jong ka duriaw. Ka la kiew shatei shajrong sha ka haw haw, sha ki bakut jong ka. Ym shem hangno hangno ruh ïa ka jingdon ka jong U Blei. Ko mei, phi la bakla. Ka la long ka khynnah kaba len Blei. Kam ithuh shuh ïa U Blei. Kumno re ka wan phai shuti sha la ïing ban ïakynduh bad la i mei. Ka jia ba ka kali kaba ka ka shong ka la poi kham slem. 12 baje poi ha ka jaka ba ka dei ban hiar. Ka miet ka long kaba dum. Shano kan tur ban leit sha ïing, ka la donkam nongïarap, nongsynran, namar ka la sngewtieng, ym don. Ka la ïaid la ka ïaid hapdeng kata ka miet. Kyndit kynsan ka mih kawei ka kali. Kata ka kali ka sangeh. Bad ki riewbymman ki la mih na kata ka kali, bad ki la kem ïa kane ka samla, ki la thep ïa ka hapoh kali. Bad ki la kit ïa ka. Pdeng kata ka jingkut lad, kumno ngan leh? Ïano ngan khot kyrpad ha kaba kum kane ka por? Khlieh ka kynmaw biang ïa ka jingong ka kmie, khmih sha ki lum. Hangta ka la duwai ha U Blei. Bad katba ka dang duwai hangta, ka ïohsngew ba ka kali kaba ka ka shong kaba kita ki riewbymman ki la rah ka sangeh. Bad ka ïohi ba ki police ki don ha khmat jong ka. Police ki la talasi, ki la pynsangeh ïa ka kali, ki la talasi ïa hapoh kali, ki la shem ïa kane ka samla. Ki riewbymman haba ki tang shu ïohi ki police ki la hiar na ka kali bad ki la phet krad. Police ki la kylli ïa ka daw baroh, ki la ïathuh ïa kaba la jia baroh, bad ki la leit ban buh ïa ka haduh ka ïing jong ka kmie. Shuwa ba kan tied ïa ka jingkhang, ban ong, "Ko mei, nga la wan," ka la jaw mat. Ka tied ïa ka jingkhang, ka kmie ka wan ban plie. Ka khun ka ïam ka lynñiar, ka ong, "Ko mei, nga la leh pop. Nga la len ïa U Blei uba phi, ko mei, phi la hikai ïa nga. Hynrei nga ainguh wat hapdeng kata kaba nga la len, mynta nga la ïashem pat." Naduh kata ka por ka la kylla ba mut. Ka la kylla kaba mut bad kam len shuh. Haba ka ïakynduh jingeh ka ju kynmaw ban khmih ïa la ki jong ki khmat sha ki lum. Ka mut ban khmih shajrong. Namar kata ka jingïarap kan wan na U Trai jong ka bneng, uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ngi don ruh ïa u paralok nongïalam jong ngi U Jisu, ïa kaba u la long u seiñrnong halor jong u dieng, uba kita baroh kiba duh jingkyrmen kin ïoh ïa ka jingim. Kylla kaba mut. U Trai u ïai khot. U ong, wat nym don, wat nym ïohthiah lyngngai ha ki jingkynhoi ka pop. Hynrei to khie, to khie, khie, to khie joit me uba ïohthiah. Namar U Khrist un pynshai ha me. Kylla kaba mut. Namar ka dei ïa uwei pa uwei baroh. Wat pyrkhat ba kane ka jingim Laodikaia kan ai ha ngi ïa ka jingkyrmen jong ka hima U Blei. Namar ka shong ha ngi. La ngin wad bad ngin ïashem ne em ïa U Blei ha kaba kum kane ka por? Ngin kylla ba mut ne em? Namar ka dei ïa uwei pa uwei ban ïeng ha khmat ka jingbishar U Khrist bad ban pdiang ïa ka bainong katkum ka jingleh ha ka met jong u. La bha ne sniew? La bha ne sniew ka jinglong jingim ha ka pyrthei? Ka nong ngin ïoh pdiang katkum ki jingleh jong ngi. U Paul u kren ïa kine ki kyntien sha ka shithi sha ki nong Korinth, ka shithi kaba ar, 5 ka lynnong, ka dkhot kaba 10. Ka jingkhot U Blei u ïai khot ïa ngi. Bad ka jingkhot kaba khatduh ka long ba uwei uwei baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai yn pynim ïa u. Joel 2 ka lynnong, ka dkhot kaba 32. To wad phi ïa U Trai, te phin im. Amos 5 ka lynnong, ka dkhot kaba 46. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ka khubor kaba ngi ïoh ban sngew lyngba kane ka por ka long shisha ka khubor kaba la pynkynmaw ïa ngi bad kaba la pynkyndit ruh ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Ba kaba ngi don ha kaba kum kane ka por, kaei ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Nga ïehnoh ha ngi shimet shimet ba ngin pyrkhat ban puson halor kane ka khubor kaba i tymmen basan i la ïoh ban pynsngew hapdeng jong ngi lyngba jong kane ka por. Khublei shibun tymmen basan halor kane ka khubor kaba phi la ai ha kane ka sngi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Ba phin nang roi, phin nang san ha la ka sngi, bad ba phin nang lah ban nang bsa ïa la ki jong ki khun jong ka balang bad hapoh jong ka district ruh kumjuh. U Blei jong ka jingsuk un ïalam ruh ïa ngi iwei pa iwei baroh kum ki khun ki jong U Blei. Ha kaba ngi im ha kaba kum kane ka por kaba eh, ka por kaba dap da ki jingshyrkhei, ka por kaba la buh ïa ki jingduh jingkyrmen. Bad ha kaba ngi phai ha ka jingïadei bad kane ka por, sngew kumba, i kumba ngi hap ban ïaid ha ki artylli ki thma bah kiba shyrkhei, kiba ïaleh pyrshah ïa ngi. Bad ha kaba kum kata ka por ngin pyrkhat ba kane ka khubor ka la kyrsiew ïa ngi ban pynkynmaw ïa ngi ba kaei ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei kaba ngi don ha kaba kum kata ka por. Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh, un kyrkhu ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka sngi baroh kawei. Ngin pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei lyngba jong kane ka por. Da kaba ngin ïoh ban ïashim bynta lang ïa ka nambar jingrwai kaba 230 bad 233. Ngin pynwai ïa ka jingshakri ka jong ngi, ka nambar kaba 230 bad kaba 233. Bad hadien jong kane ka jingrwai, nga sngewbha ban khot ïa i tymmen basan D.R. Marngar ba in sa ai ka jingkyrkhu bad pyllait ïa ngi ka jingpynwai lyngba kane ka jingshakri. Ngin ïashim bynta lang ka jingrwai kaba 230. Ngin ïa ïeng lang. Shipai jong U Jisu ryntih baroh lang, haba riew ka turoi ïa ngin tur shaphrang. Khrist u kapten jong ngi uba don bor tam, sha ka jingjop taïew ïa ngi un ïalam. La ka thymmai ka nang jur, lei lei wat kynran. Shaniah tang U Jisu dei ma uba shan. Ha jingshakri ïa u don ka kam kyrhai, kiba hap ban khring pat pynshait kiba swai. Man ka sngi ka por hi ïoh ngin kyntiew nam, sha ka jingjop taïew ïa ngi un ïalam. La ka thymmai ka nang jur, lei lei wat kynran. Shaniah tang U Jisu dei ma u uba shai. Shaphrang to ngin nang tur ha ka liang U Trai. Ïalap ïa ka gospel, ïai ruh ha jingshai. Hukum jong u ngin leh bai nongaikhanda. Sha ka jingjop taïew ïa ngi un ïalam. Lai ka thma ka nang jur, lei lei wat kynran. Shaniah tang U Jisu, dei ma uba shai. Ngin nang tur ha ka liang U Trai, ïalap ïa ka gospel, ïai ruh ha jingshai. Hukum jong u ngin leh bai nongaikhanda. Sha ka jingjop taïew ïa ngi un ïalam. Lai ka thma ka nang jur, lei lei wat kynran. Shaniah tang U Jisu, dei ma uba shai. A Blei, ha kaba ngin sa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me ha kane ka por. A Trai, ai ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit ka jong U Blei U Kpa uban ki bymjukut, lem bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, to kine lai kin long ryngkat lem bad ki khun ki jong me, ki riewkhuid ki jong me satlak ka pyrthei, kiba ïaroh, kiba pyndonburom ïa ka kyrteng kaba im bad kaba donbor ka jong me, mynta lashai shaduh ki artabah kiba bymjukut. Amen.